India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Rai ba bhan ma kata don't ringkat ba ni Pynlong ba ni yo at rai ba mak ro kot kya rai ba ibu snai ay ga jingkraman ni ga ying sam ay ki baro ki jing men sim ki jong ki kan ga jingkraman na ga jing im ga jong ki rai ba bha ki ni ki baro ki jing bu ba ki dialam ga jong long ringkat ma me oblay ga pong ha ba ki don han ni to ay ba ki kin ma ni ni ngech kam ko rai ba bha ba ngin sayu i bo me khul jong me yo ga jing pen kya chi sing ka sni rai ngi shani a ki sang ti ba don bor ki jong me om don bala man le ki baro la me don ga mon